kani ka sngi sautarik nu benai me jong ng snem arya arpsau ngawan man pensyai halor ka kubor ka belami ninu sngi ba lakano yanga uhat teacher jong lanyok se school de ka kong teleris nombri ba ngala thok ye kam ka school bat pan pisana ka kajing bersyai kalong kumne kamanjing miti kelatung voluntary ia katel daris nombri kelatung kum ka voluntary teacher katel daris nombri katsan tarik bunai Februari yang sem aja kan reu nomor ba kamanjing miti kamla ban ai kano ka tulop kumta kali akut ro ban ong ya kane ngin su tumbulan teri teacher klam jing su ai ru am namar ba kampat dep ya ka training di LN kalau lek training di LN nios haus nam arja khanyo bar kadang pendep warja khat khandai rengkat ya ka BA kelas haus nam arja khat khandai hi kalami ka order badai ban pendep ya ka M10 dikle kun kan M10 nadu usnam arya ka khandai hadu menta kapat pas de halor kini kijing sisya haneng ba 48 priang da education department ban apply ru syakane ka kam ka school te halor kini ki mat haneng kladon kijing keno ru ba lale thok le syukor ya ka kam tulop jongka ba ban ong ba ngakum hati char ngalayo ya ka tulop jongka ngadro ya ka tulop na office SEO te ya halor kani ngapen syai ba 4 tung ya ka kani ka kam kumnon ya tulop ba kajing keno jongka klalong ka ai ka mga susi subun ba wat kakam kabakade ban pendap ia ka training hakadi ia ka training di LR how arjar khan reu ru kampat yo ban lek hene kala lek hadu arjar khan nyo bat pendap hadu arjar khandai nangta kajing ya ganti ia kini ki khandai snem bola ong kadei ba la plus lang jing lenti kabaka lek ia kajing pule jong ka ya ka BA nadu ar hajar khandriu hadu ar hajar khatra bat kala lajur training how ar hajar khanyo hadu ar hajar khandai te haunus nam ar khandai hi ba kami kan ka order ban pendep amchat te kalong ka ai ka ba ngosi namar ba kajing up community ngin lang manjing mesti kalong nangau hatu charu ban ong ba kajing angnot jing trang kalong ba kadang kijing sngaulam bani ap bakan pendap ya kan amtat khnang ba kanla ban yo ya kan apply ya kan kam bat ngidon jing kerman ru da kan sim sngaulam ba kadai ban yo ya kan kam ha ka jakau pa jongka ubla syong thaj bat bla khlanno te hak we de ba kijing kanno ba hana ngalapan pisan san phojar kan kamlong ka basisya berkauru bang la ai tang si phawajar henry kan ni kepisa la ai de kan men ya ka ba ngala pan kliang ti ya kan ni ka pisa ngala pan phai no akan men jongka teleris nombri hadin kartu kan ne por hadin pan kala pan phai pan no ikan pisa dak basu phai hadukan ha ka ba ki khun kim tim berkeluarat bisa ong ba ka ai kalpan paino bar hadin ngala ong balai fi pen paino ka bang pen paino ta ging sim kuliang na phi ila ong pen ban ba gamat syong swa ha phi namar ngampat dan kame menta sai hadin pan ia ka ba inda habang ala don kame kan bisa tengam tip ia ka jing mut slendet ban ong ba ka kata ba sim kuliang ya long sing system ka dan ni ka jing temu ban ong ba ngan
selek hadu kat ne ban yo ban that ng bang le ka social media ha ka ba lawan menen ban sim ia ka jingkali bat ban ai ka juba ha ka por ka bakar ki ngam tibi ba ngama ban batai benia ka ka por namar bala sukli yang halor ka jing dep ka emter ban nga ong sisya ka emter kampat dem te dinak ta ka daw empat semla ban apon ka halor ka tulop ka bala ong khandai snem nga tre kan thi ngapat ya tulop ya kane namar ba klasutre voluntary amdan kano ka jing kut na ka bani university lane na nga hatu sar ban ong ban su tulop ya ka jing up ya ka long na ka SDSEO office ka badai ban apon ya ka berkade ban yo ka tulop kumba badai ho ban yo dre hadu menta kane ka bru kadang sa haka jing bom patla ban apon ya ka bar ka pos kadang long vacancy hadu kane ka por dengan sengob ha ban ong ba pide ban simi kane ka benta ban ong ba kalong ka ka bom la long ban susah kano yang bang la dro tu ikat tulop dawadi kini sisya la na ka education department klatung na MK kani ka kam bakan tre kini khandai snem la kala din kata kano hikai bal kular kano gijing seu bade ban seu tulop ka dengan sungguh ong kane gijing pensai da ka bang kat ret ya ki ba baro ba pe yang ba kane ka social media kaba nga pensai kena por kinlong ki ba sngotu halor kena rem ba empat semala banle nam ta jongka bat haba ka yale ya ka exam emtet ida khmil ti ba ka le bha hadai semla pas hadu menta tena mar kata ka post ka sa bakan si halai nok sa school kadang sa hadu menta hi kane ka por khuble sibon Ngadai uba official la u hati channel lain nok sa school